ki ïoh ïa kata ka jingkheiñ ba ngi ngi dei ka team B jong ka TMC. Hynrei ngan ong kylla ïa ki pat, lada ngi phai ïa kita ki political party, nga lah ban ong ba ki lah pynban bad ki dei ki team B jong ka BJP. Ngam kwah ha ka jingshisha, ha ka jingïalang kaba ngi dang shu dep hapoh Kynton Massar, nga ong, ngam kwah ban kren ei ei ïa ka jingkynthoh jong kita kiwei pat ki political party. Hynrei haba la ktah pat ban, haba kiwei ki kawang ktieh ïa u President rangbah jong ngi, haba kiwei pat ki kawang ktieh ïa ka Voice of the People Party, ngi don ïa ka hok ban pynkhuid ïa kita ki ktieh kiba bit ha ki jaiñ ki jong ngi. Ngi don ïa ka hok, ngim dei ba kynthoh. Ka Voice of the People Party kam pat ju la kdew kti ïano ïano ruh. Ngi kren beit ïa ka nongrim haba ngi wan sha khmat jong u paidbah. Bad ngim don por, ngim don por ban ïa beiñ, ban ïa khoh, ban kdew kti ïa ka jingleh jong kiwei. Namar ngi tip ba u paidbah u tip, bad u paidbah u ïohi, bad u paidbah un bishar ïa ki. Ngi ha ka jingstad jong phi u paidbah nongshong shnong, ym tang jong ka Mawlai constituency, hynrei ha kine ki 18 tylli ki constituency kiba ngi la ïoh ban pynmih ïa ki kyrtong na ka party VPP. Bad ngam duh jingkyrmen, ngam duh jingkyrmen ba kita ki paidbah ïa kiba ka Voice of the People Party ka la pynmih, ki dei ki paidbah kiba stad. Ym kumba la ong mano re, ym kumba la ong mano re. Shisien san snem ngi wan ban pynbieit, bad paidbah ruh bieit. Ym ba ong ma nga, nga kwah ban pynsngew biang sa shisien, ïoh phi ong ba nga thok, ïoh phi ong ba nga thaw, ïoh phi ong nga jler, kumba kita kiwei ki la leh. Sngap ïa kaei da ka shyntur jong une u riew rangbah. La ïohsngew, la ïohsngew, ko paidbah, kaba sngewsih ka long ba ka jingkren ïa kine ki kyntien la wan ban kren ha ka shnong Mawlai ba ïeit jong nga bad jong phi. Hato ngi pdiang ïa ka jingkren jong kine ki kyntien?